ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hill State People's Democratic Party Pynkhlaiñ Pynkhlaiñ ka party Shwa ke election shiki League Autonomous District Council Harilum Khasi bar Harilum Jaintia Janga Zilla. Hagajingkaran mikla pathai ku board president jang party ba KP Pangyang letho badang shen ka party kala shong ke jingalang banya perkhat hagabede ba jing Pynkhlaiñ ek election bar halokani ka party kala bathai ki nong tre jang party banwa lupai ki bri ke ibet ben penyeng ko bikertong hak election. Okay, kita fail jongi kadai kata ki ka mandate jong pai ba mo te ni respect ye ka mandate jong pai ba tre kum ka party par ngin yai yeng ngin yai Pynkhlaiñ ngin yai reorganize ka party nang si ka kadai ka jongi ka Hspdp ka wede ka MBC ngin Elekshon MBC ka lomba ni kwa ban Pynkhlaiñ ka party organization bat ngilia perkaro banang isu kemat ngin haban dan kenal ya koi ki district committee office res jumi jongka jongki district prepare bakin nang Pynkhlaiñ ban Pynkhlaiñ party ban identify ya ki candidate wala kane ka election ngin pariyo ya kecing penamo rei ka party kan ya Pynkhlaiñ ya party organization hi ngangai ba ban kli nangi ka party Hspdp ngimla ban yathu ya ka mo kata ka mandate chopai ba te ni respect ya ka mandate chopai ba bat ngim don daw e wem persai pai ba henrei ya ka mama upai ba ul ai ka mandate ni yang sum hai kata bat ngangi ba job ru in ai ya ka jing chakri ka khamba ka ma ki la ban job Lagi masuk ke presiden mana, ni borom kemandi jom, apa ba? Ni kita kapor dan kayom kiki, kam ni asal kumju ni. Ini ni sih ni pilihan kata. Teka wei bagi dan banong nasi pikir kata, ni dan paman kum ni banong, ba ni pak yok nak kubli ni aru ki api, ini sih ni kala kebun tasi. Ni ai kubli ni api beramut, ba ikan ba doctors kisingkan, kata badu saling sama ni po turang tinggi ke dok kira ki beramut begini amat po bakia beli ulur kat lagi bagi nama menteri bahan kata selalu don ye man ong halor kane ka election ka bladap kreatif hi ka party jungi ngi ya don hi ka RTA te nadu man Shwa ngi ya rem ngi job ngi trai ni penne ya kata ni long ya trai lang dan re bede pada bat kane MBC election mo piong te ngi Pynkhlaiñ la ka jom party laga jong support but kum ka party ngin yang scam ni nong rim joka nadu bangi lambu abang di sto hadu menta ngin penya seprang ya ka mission juni ka party halo ni nong peskan anda tai komeni halo kita ki party ka bagi man ong galong bak Hspdp having identity jongi san pho san telikisna nadu ka por me hoping ko president bagi issue joka rim joka ngin yai shekri ngin yai tray kata ka ka move jungi ka responsibility jungi kata ni ngim don ye ban ong kadai ka rai kadai ka simpang joki pai ba jong ka ni ka jala jungi kham tam jong ka ni ka parliamentary seat Shwa ni priang ba ye ka ba pai ba udon ka rai jungu ka election but ni ai ku lebe ka ba pai ba udon si ka ba kham gar pang election rai na ka yang ka party ngi ai be la ka jong ka nori la ka jong ka issue ialah kejong ke manifesto. Ke parti Hspdp olah san bosan senam pedang ke nilai tak mano nilai election ngilong ki bayai kre ngilong ki bayai kan kum ke parti ya dulu election kam don ke bapa ngidon ke bapa